Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization jong ka South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la ïoh ban pynlong ïa ka awareness program na ka bynta ka MLA election 2023 ha Ïew Mawkyrwat, ha ka jingdon lang jong u Bah Donbok Dkhar, President ba rangbah jong ka HITO Central Body. Ka jingthmu jong kane ka jingïalang ka long ban pynsngewthuh sha ki paidbah jong ka South West Khasi Hills District ba kim dei ban shu ngop bakla ha kane ka jingjied ïa ki nongmihkhmat, namar wei la bakla ban jied kata la eh ban phai biang. Kumta lyngba jong kane ka jingïalang, ki nongkren ki la dep ban pynshai bad pynsngewthuh ba kum ki paidbah kim dei ban ngop khamtam eh ha ki sbai ba shu thok. Namar lada shim ka long kumba shah thied bad shah pyndonkam bakla. Ki nongkren ha kane ka sngi ki long u Bah Donbok Dkhar, President ba rangbah jong ka HITO Central Body, u Bah Pynshngain S Lyngdoh, uwei na ki samla jong ka dong ka thaiñ, bad u Bah Poilius Tynniang, President jong ka HITO South West Khasi Hills District. Ka jingïalang ha kane ka sngi la pynïaid da u Bah Kram D Singh Lyngdoh. Phi la ïohsngew hi dang mynhynne dang shen, nga la kren hapoh Mawshynrut da kaba ong ba la donkam sa kawei ka aiñ lane ban ai ban phiah noh la ka jong kata ka joint cadre na bynta ki pulit khnang ba ki ban lah ban da ban kiar ïa ngi hapoh border. Balei ngi donkam ïa kata ka joint cadre bad balei ngi donkam ban phah ïa kita ki nongïalam sha ka ïing dorbar assembly kane kaban wan? Ka long kumne, ha ka joint cadre haduh mynta ngi dang don bad ka sorkar Assam. Katba dang don hapoh ka sorkar Assam lane kata ka Meghalaya Assam joint cadre, wat mut ba u pulit Khasi un lah ban pynphai kuli ïa utei u sorkar Assam. Dang shen phi la i ha ki snem kiba la leit ba kaei kaba jia ha Langpih, hadien ba shah set ïap ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep, ki don ki sipai Khasi ki jong ngi kiba mut ban pynphai, hynrei ynda la wan u Longheh uta u IPS napoh u Assam, ki khne lut ïa kita ki kthang suloi jong kita ki pulit Meghalaya. Lehse balei nga kren ïa kata ba ngi donkam, namar ba nga sa i ban man ka por sha ka por ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ki mlien ha bad ma ngi ruh kumjuh ngi kloi ha ban kynnoh ïa ka system. Hynrei ban pynbeit pat ïa ka system ngim ju dawa, hynrei tang shu bakla kitei ki rit ki ria ngi sa ong beit ka pulit doh lap, ka pulit ksew, ka pulit kumne kumtai, hynrei ngim ju dawa ïa ka hok ban ïada ïa ki, ïa kita ki nongïalam ban kren hangtei ha assembly khnang ba kin ïoh biang ban khlieh ïa kato ka dulir kaba dei ka hok bad ka pateng ka jong ngi. Te husiar ho paidbah, shuwa ba phin jied ïa kita ki nongïalam, khamtam kane ka thaiñ South West ka ïatyngkhuh katto katne sha ki khap border. Ngan ai nuksa ïa phi ba lada phi shim ram na u paralok na jong, lada phi shim shisien, shim shisien, lada phim lah ban siew ïa u, phi hap die bynda lem bad jaka bad puta khnang ban ïoh ban siew kato ka ram ka shah ka jong phi. Ka dei ne em paidbah, nga kwah ban shai na phi shuwa, shuwa ba ngan poi sha ka jingpynshai. Phi mut ha kane ka jingshim ram, kata ka sorkar ba jong ngi mo, ka shim shisien, ka shim shisien. Mynta mano ba synshar, ym dei ka BJP. Ha Assam kam dei ka synshar ka BJP. Ynda la kut da ngim lah shuh ban siew ïa kata ka khajna bapher bapher. Peit ho paidbah ba nga i ma ïoh ka ong ka sorkar Assam ngan wan noh sha ngi ka por barim. Ha kato ka por kaei kaban jia ïa phi? Phi nud ba phin bakla ha kane ka kynti? Hato phi kloi ban long ki mynderi? Phi kloi ba ki khun ki kti ki pyrsa ki jong phi kin wan kyrdem ha lum jingtep ka jong phi? Phi la pyrkhat ïa kata? Ne phi shu bang ban ïa mih shisien san snem ne? Kumba ong u Deputy Chief Minister mynta kane, u Symbud Myntri, ngi pynbeit man ka san snem, ki ïa ngop ruh man ka san snem. Phin da ngop ha kum ha kita. Ki ïa kren man ka por sha ka por, ngi shim ram da ki phew phew klur. Are, lada ki shim ka ïa kata ka ram, balei u paidbah jong ka South West Khasi Hills haduh mynta ba ïa thngan? Balei haduh mynta ngi dang duk? Kaei kum kane ka synshar paidbah? Thngan shi thngan, thngan shi thngan. Lada ïa kata ka khajna lane ïa kata ka ram ba shim shi shim ngi la dei ban duh noh kein kata ka jingthngan. Balei haduh mynta ka pule ka puthi ngi hiar shi hiar? Bad lada ngi dang phah shuh sa kane ka kynti ïa kito ki under matric napoh ka dong ka thaiñ ka jong phi, lada phi dang phah biang da ki thlong, bha ba ong noh ïa ki khun jong phi, khun, bret noh ïa ki kot jong phi, nai leit pule shuh. Namar ba hangtei hapoh Secretariat la shong da ki thlong. Ka la pynkthang, ym dei tang ïa ka seng HITO hynrei ïa ki bun balang. Te ki khun samla bapli kim nud ban wan shakhmat ban ïeng rynsan ban kren pyrshah, hynrei ki la shu long noh tang kita ki tiger paper mo, lane kita ki tiger social media, kiba shu biar narud narud, hynrei kim nud shuh ban mih. Te lada phi sngew ba phi dei ki khun dap shynrang, nai long shuh ki khappud, kita ki khawpud kiban kren tang lyngba ka social media. Lada phi sngewdom ïa ka jingkren ka jong ngi ruh, mih shakhmat, ïeng ha ka nongrim bad ka hok ka jong phi. Ïoh phi ong ba ngi dom ïa phi, em, ngi wan hangne ban hikai ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi ba lada ma ngi ngi nud ban kren namar ba ka aiñ lane kata ka riti synshar jong ka ri India ka la ai ïa ngi ban kren lyngba kata ka freedom of speech bad ka freedom of expression. Ka la dei ka bynta ka jong phi ban kren, wat nym ïalong shuh tang kito kiba ïarieh sha kyndong ka ban shu ong, ani tei la hap sha nala, ani tei. Ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta, kyrshan ïa ka hok, ïaleh ïa ka thok. Kata ka dei ka nongrim ba ka HITO ka ïeng. Te ngi kyrmen skhem hi ruh ba nangne shakhmat kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi dei ban ïashai bad ka ba jingïohi lehraiñ shuh shuh ha kane ka kynti. Phi tip paidbah, nga la ïohi katto katne kita kiba kam kum ki khun samla ki riew eit ri, kiba pyrta 4 snem 5 snem mynshuwa ki ong down down MDA, mynta pat nga ïohi ba ki ïaid na khmat na khmat bad ki MLA da kaba deng ïa ka lama en shuti ong ani wow. Ki mynderi ne ngin ong ki nongshit ri ne kum kito ki jaitbynriew ki la mih. Wat nym ai ka vote ha kum kito ki jait jingthaw. Kito ki dei ki jait jingthaw kiban sa pynlong mraw ïa nga bad ïa phi. Kiban sa pynlong mraw ïa nga bad ïa phi. Bad kynmaw ba kato ka san spah ka shi hajar, ka 5000 ka 10,000 kaba ki wan pynpoi ha shnong jong ngi, wan pynai ha nga bad ha phi, kam dei ka pisa ka jong ki. Nga kren da kaba shai hangne ba nga kren pyrshah, ngam tieng ïa uno uno. Ka long ba ka dei ka pisa jong ki Marwari. Ka dei ka pisa jong kito ki heh saipan. Ka dei ka pisa jong kito ki Marwari. Kiba wan ban thied ïa kane ka Regency ka jong ngi. Kim lah ban thied ban wan hi ha shnong jong ngi. Hynrei ki use, ki pyndonkam ïa kine ki 35 snem, ïa kine ki 35 snem, ki riewbymman. Kiba wan thied bad ki long tang ki agent, ki long tang ki agent. Bad kynmaw ba lada phi shim ïa ka pisa jong ki bad phi ai ka vote sha ki, ym dei ma ki kiba die ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei dei ma nga bad ma phi ba die ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ba phi la ïa mynjur lang bad ki. Bad kynmaw ka jingdawa, we want justice. Ngi dawa ïa ka hok, kam dei shuh ban dang mih hadien ka election. Namar ba ngi la dep jied ïa ki, ka dei ka kamram ka jong ki ban pyndep ïa kata ka jingangnud ka jong ngi. Bad haba ki la pyndep hok ïa ka kamram, balei ngi hap ban nang pynshitom ïa lade? Dei halor kine ki nongrim nga sngew ba ka long shisha kaba donkam eh ba ki paidbah, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ngi hap ban sngewthuh ïa ka longrim ïeng ka jong phi. Bad kawei nga kwah ban pynkynmaw hangne ka long 16,000 klur. 16,000 klur sah ram ka sorkar MDA sha ka World Bank. Mano ban siew ïa kane ka 16,000 klur? Phi la ju kylli, phi la ju kylli mano ban siew ïa kane ka 16,000 klur? Lada ki pyndap ram 16,000 klur, kynmaw ba ki ban siew ïa kane ka 16,000 jait jylliew dei ma nga bad ma phi. Ka mon ki buh bynda ïa nga bad ïa phi ha ka World Bank. Lada ka sorkar MDA ka kynduh pisa, balei ka pynphai ïa ka pisa 5000 klur sha ka central government? Hangne ka ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa kita ki nongïalam, ïa kita ki nongsynshar, ïa kita ki legislator. Ngim donkam shuh ïa kita kiba wan ai ïa ki 500, 1000. Ngim donkam ïa kita kiba wan sam tieng sam khiew. Ngi donkam ïa ki briew kiba long ban fit, ban kren, ban rah ïa kata ka jingeh ka jong nga ka jong phi hangtei hapoh assembly. Namar ba ka ïing assembly ka dei ka ïing kaba kyntang eh jong ka jylla, ka ban rah ban ïatai, ban pynlait im na bynta jong nga bad jong phi. Te kaei kaba nga kwah ban kyntu hangne hashwa ba ngan sa pynkut noh ka long ba, ko ki para doh ki para snam, lehse kin sa don bad lehse ki la don kita kiba la wan tyrwa ïa nga ïa phi 5000, 10,000, 500, 1000. Ngan ong ïa phi, phim dei ki jingthaw kiba tad dor. Phim dei ki jingthaw kiba tad dor. Hato phi dei ki jingthaw kiba tad dor? U Blei u thaw ïa phi, ym shym thaw ha itai i dor iba tang 5000. U Blei ym shym thaw ïa phi tang ha itai i dor iba 10,000. U Blei u thaw ïa phi jingthaw ba kynstad tam hangne ha pyrthei. Bad lada phi shim ba phi kohnguh ïa kita ki nongai ïa ka 5000, ïa ka 10,000, ïa ka 500, ïa ka 1000, ka mut ba phi la leh pop. Balei phi la leh pop? Ka long ba phim kheiñkor shuh, ba phim pdiang shuh ïa kata ka jingthaw lane kata ba U Blei u la buh ïa phi kum ki jingthaw kiba kordor. People, of the people, for the people. Kaba mut ba ki paidbah, ïa u paidbah, na bynta ki paidbah. Kata ka jia hashwa ban poi ka election. Te hynrei ynda la dep ka election, ka wan pat sa kawei pat ka kyntien kaba kine ki briew kiba ngi la jied ki ong, by the people, BUY, mo, ym dei BI, o BY, BUY, by the people, of the people, O double F, of the people, for the people. Kaba mut ba hashwa ka election, ka mut ba ki paidbah, ïa u paidbah, na bynta u paidbah. Ynda la kut ka election pat, ki ong, by the people, ka mut la thied ïa ki paidbah. Of the people, ka mut la khang na bynta ki paidbah. La khyndiat na bynta ki paidbah. Te hangta ka ngi sngewthuh ba haei kata ka hok ka jong nga ka jong phi. Phi dang kynmaw ne em, ha kajuh ka jaka nga ïeng, ha ka por ba shah thombor u samla Pherchan Roi nangtei na poh Wah Kaji. Ha ka por ba shah pynïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka shiteng miet shiteng ïong, ngi wan ha kane kajuh ka jaka. Bad nga kren ïa kane kajuh ka kyntien kaba ong, haba ngi dawa ïa ka hok, ngi dei ban dawa haduh ba ngin ïoh ïa kata ka jingjop. Hato ngi la jop mynta? Phi la ïohi ne em mano kita ki nongpynïap ïa u Pherchan Roi Myrthong nangtei na poh Wah Kaji? Hato phi la ïohi? Hato ngi la ïohi ne em ba ka sorkar MDA ka kem ïa kita ki nongpynïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew? Te haba kim pat ïohi haduh mynta, hato ka don em kata ka jingthikna kita ki nongïalam bad ki nongsynshar ki jong ngi? Namar kata nga kwah ban kylli ha khmat ka jong phi, kaei pat ka sienjam ka jong nga bad ka jong phi mynta ka kynti? Kaei ka sienjam ka jong nga bad ka jong phi mynta ka kynti? Hato ka dei ba ki leit hi hangtei hapoh assembly? Hato ki lah ban leit hi hangtei hapoh assembly? Ne hato ka dei ka bor ka jong nga bad ka jong phi? Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MyKad. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.